to save the life of innocent. Kaseng Voice of the People's Party. Hani kasngi kala Kyrpad yu Menteri Rangba ka Jalau Konrad Ke Sangma. Ban Khot ya ka Dorbar Kyrpang Jong ke Iing Dorbar Thawain. Kenang baki de Khot kinyok banyatai halor ka jingdon kam ban kmi biang sasisien ya ka reservation policy. Ha ka shithi sha Menteri Rangba u General Secretary ka VPP u Dr. Ricky Singkon ula ong ba ka Seng ka kwa ban yo ya ka jingsngu jong u halor kini kamat. Kabay day bat ka roster system bat ka bha thung kam ka balong ka jingdon kam ba kirki ha ka leng ka jela. Kabadon kam ya ka jingyatai ka babanya ka jingyakren bat ka jingshimrai. Ulakin tho ba ka Seng haduk menta kam bat shimrai banyakren ya ki wei ki Seng sain perthai ha ka liang persha bandawa ya ka jingpenlong ya ka Dorbar ka ba Kyrpang. That is what we had taken this first step to request the Chief Minister as the head of the state to do the needful. Yaman tahing ini step by step. Kini the first step kabangi le, but ni kajing start to the sarkar. Bah kan shim karai kabadai biang kei bagari banne. Te yaki programs running ki jitmu ke बाद अध्ययन पढ़ें इनसे एक हैं इससे प्रतिपूर्व शफी के प्रेस अलग